Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka kynhun jong ki runar bym lah satia ban ithuh dur khmat. Ha ka sngi Thohdieng 12 tarik u bnai Risaw, ka la prong tuh hapoh ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian kaba don ha Mawlai Umshing, da kaba pynpait ïa ki tala jong ka ïingmane bad ïoh rong ruh ïa ki tiar ki tar ba ju pyndonkam ha ki jingleh niam man la ka sngi U Blei ha ïingmane. Ki pulit jong ka Mawlai Police Station tang shu ïoh ujor na ki bor pynïaid balang halor kane ka jingjia, marmar ki la leit ban tohkit khnang ban lum ïa ki sakhi satar bad ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Ha ka jinghiar jurip jong ka Batesi TV, ki nongïalam ka Balang Presbyterian ki la pyni ba ka kynhun ki snar lute ki la pynpait ïa ka tala jong ka jingkhang bah ban rung shapoh ïingmane da kaba khynra ïa ki duli buh kot, ka khuri kaba buh ïa ki pla jingainguh bad rong tuh ruh ïa artylli ki tynghung pynsawa lane ki PA system kiba ju buh ban pynsawa ha ka por ba ju pynlong jingïaseng. Ki nongpynïaid ka balang ki la kdew ruh ba ki snar lute ki la pyndonkam ïa ka jinghangïit kum ka jaka mih hadien ba la dep lute bad khang khyrdep noh ïa ka jingkhang bah. La lap ruh ba ki snar lute ki la rung ruh ha ka kamra jong ka jingïaseng kynthei, hynrei kim shym la lah ban plie ïa ka duli Godrej. La suba jur ba kine ki nongtuh ki lah ban dei ki samla ba ju kynri ha ka kam dih drok kiba dei napoh kane ka shnong kaba don kumba saw haduh san ngut. La lap ruh ba kane ka kynhun ki snar lute ka la rung ruh sha ka kamra ba ju pynlong komiti jong ka balang bad khynra lut ïa ki duli buh tiar ban ai sakramen, ki duli buh jaiñ bad ïa kine ki tiar la bret lut ha madan namar ki wad beit ïa ka pisa. Kane ka mut mynne mynstep mynta ka por 7 baje nga ïoh jingtip na ba peit kane ka ïingmane ba sa ba pynkup ei. Sha ba la pynpait da tala. Nangta ki la rung poh la pura lut ki tiar ki tar baroh. Te na ap te PA system la jah. Te nangta ruh hapoh vestry, ki la kine ki duli ki ei ki baroh ki la sa pynpra lut. Pyrshang ban pura ngam tip ki wad ïa u. Hynrei ki tiar ki dang don, tang ba baroh ki tiar ki ap sha sha baroh. Ai, kin dei ka por mynstep. Por mynstep. Hangne hapoh ïingmane la jia, te kawei ka dukan te han khmat phyllaw ka don iwei i khong ruh, hangto ruh la pynpait ïa ka tala. Hangto la shim ki sikret, ki pisa, ki katba don. Ba dei mynta ka miet. Kajuh ka miet. Te kata te ngam lah ban ong, te hynrei nga ngeit kin don ar lai ngut saw ngut kin lah ban don namar katba rukom pynpra ki tiar te ka mut namar wei ym lah ban leh. Ïa don bun ar lai ngut lah ban poi. Ani lehse ka ong i khynnah samla lehse ba mei ki jingmei ba sniew shu tharai. Namar lada ki dei ki nongtuh shisha hi ki ban ki la dei ban rah bun kiwei kiwei ki tiar ruh. Hynrei ki rah kine ki tiar kiba suk. Ka put ni ki kwah pisa ngi ka rukom pura ïa ki almirah nangta pura ïa ki drawer kiwei kiwei. Nangta ïa ki pla jingainguh, nangta ki donation box jong ka balang. Ki pynpait ki pynpait ki mat ki kwah pisa. Ka lah ban long ruh lehse lah ban don na shi ki nongïalam na shnong. Da wei ar ngut. Lem kumta te kin ym lah ban tip. Ma ki don ki shabi ba ngi lah buh ha kawei ka jaka ba ym lap, hynrei ki shabi ki lap ki plie. Na khmat, ka pa, tala na khmat jong ngi mynne, ki pynpait ïa ki jingwoh. Ki rung shapoh, na ki la rung, ki lok la ki, ïa ki huk napoh, nangta ki siam mih na jinghangi na shadien. Mynshuwa u bnai June 20 tarik mynshem snem la jia. Haduh ka por ki shim khiew syntiew lai tylli, ar tylli ba wei wei he, ar tylli ba kham wei. Te tu te ki pynpait ïa ka jingngeit. Nangta ki leh ha ka por janmiet. Te ha katu te mat ki lah ban dei ba kham rit mynta ki dei, mynta jingjia te mat dei ba kham heh ba leh. Shisha ngi don ngi nongap tang ba long ka bym pat dep kine ki jingshna ki dang ïasah kham sha jngai khyndiat. Te don te nangne shakhmat te mat ngi la hap pyrkhat bun ki jingpyrkhat kawei ka long kynja ïa wan bun CCTV kawei ka long hap leh ha fencing. Te ha lehse kiwei kiwei ki jingdonkam baroh. Kumba long hi kumba ngi ïohi ha kane ka pyrthei ngo mynta ka juk mynta. Ki jingsniew ka nang bun, man ka mih isi ka nang bun. Kawei ka dei ka jingwop ïoh kam ïoh jam, kaba ar ka long ka jingbun khynnah samla lehse ba wan ki longïing leh kiba ïakynduh ki jingeh ha ki ïing. Te ki ngop ki ei ki basniew. Te ka lah ban long ba ki don shibun ki daw ki ban pynlong ïa ki khynnah samla ba ki lah ban poi sha kine ki jait kam. Lehse ka jingeh ka ïakynduh. Te ka sien ka liang jong ki shnong ka lem katba ki bor jong ka sorkar. Nangta i bor balang lehse ruh ngi hap ïatreilang da ban pynbha ïa ka imlang sahlang. Shuh shuh kine ki juh ki nongtuh hadien ba kim ïoh pisa na ïingmane ki la leit tuh sa ïa ka dukan jong ka Kong Spillis Diengdoh kaba shong dukan ha khmat ïingmane kaba dei ruh ka nongpeit jong kane ka ïingmane da kaba rong tuh ïa ki song sikret bad ka pisa da kaba pynpait ïa ki tala jong ka jingkhang bah. Ha kane ka juh ka sngi ki pulit na ka tnat CID ki la wanrah da ki tiar ban shim ïa ki sakhi sabut ïa ki shympriah kti lane ki fingerprint jong kine ki nongtuh ban lap ïa kiba don kti ha kane ka kam runar. Mit ba la ïoh thiah noh jar sa ba slap artat tu mynja. Ïa pok pat pat don ra ka kam ra hai ni ban shong masa. Namar artat tu dang ïa shna te pat biang ki kam ra. Te ki ong ba hangne dukan jong phi ruh ki la wan tuh ta ki bro. Jong nga te ja u sikret bad pisa puti. U sikret te shi bandil he utu u jet te. Katno kare ka pisa? Pisa te ma 220 utu. Te ka pisa ba ki shim? Ka pisa te ka la long 1200. Ka shu antap noh tharai ha ki 3 baje. Hangne ki leit ïa ka jingkhang. Kumba lai ngut sa ngut don tharai, mar shu peit ki dak juti shisha ïa ngan. Ïa mynta nga phim lang sahlang jong ngi te la ngi long ïa la shu sngew shong sir kan ma. Namar ba bun palat ki jingsniew. Don shu ka shong suk shong sang.